Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Dia supaya pi baro syaka bati CTV rengkat bat kimat-kimat jonggane ke janmien kasniyo umni ka Tarik Jymmang arjar arhun riyo. Kimat Khubor na ke Jylla. Hadian bagi khun ki hajar ka hima sora kila tur pat ba syaka office trekam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bandawa ya ka council bahkan aino ya ka sanat syaus im bala jiet daki khun ki hajar ka hima sora upa im maremdors im sembut menteri ramba ka Jylla bakhmi ya tengah District Council Affairs uba Preston Tensong ulaong ba kan long ke bakla shikat dai lada Khubor jong ka District Council kan ya persya ya ka rai jong ka executive dorbar jong kanu ka hima ka elaka lani ka rai ka Khasi Hills Autonomous District Council kalaong bahkan hapan penlong da ka election ban jiet ius iem bapura jong ka hima sora kat kum ki kendon jong ka the United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Appointment and Succession of Chiefs and Headmen Act 1959 hadin balami sauba peace iem ubakam ba udai ba donhok ban shimti bujli yakakhet namar ba udai ba wan na yengs iem ka himasora way na ki bakrao jong ka himasora uba wellborn benut ulayatu ba ka executive committee kalakren shai ba kamtre ban ai sanat yamantahi yau pa maremdors bat kalakam ba don uba peace uba kwa ban yales bat kihap ban ai kahok ya uru nrei uba wellborn ulapan pau gajing sngo lengo ya gani gajing sim khia ka district council yau ba peace da ka ba ong ba umdan tangka yeng sa yeng sunan hasoraru bat udai ubala syong lasa syamairang uba wellborn ula ong ba menta la henriu benai henrei kile bempatiau kile bemmon bat ula ong ba ki briu ki basyong ha district council ki dei ki bail donut shisha usim bala syong tait ka himam lim uba deiru uwei na ki nong yalam jong ki khli nong senchar upa laborious ula terting ya ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council namar ka jingbom ai sanat jong ka yaus uba ka hima kalatung kata upa maremdors pa laborious ula ong ba ka district council kamdei banle party politics ya ka riti namar balada ka yu ya ka riti kalong kumba ka yu ya ka yap ka ukun Khasi President ka Jaintia National Council Western Zone usamla hamehi bamon ulasya ujo dak jahar haki pulet ka Primary Traffic Cell hadin baka seng kala kangi gibor penyat ka Yalong Toll Plaza ka Bedon ha West Jaintia Hills District ban krong pisan na ki kali jong gipait ba ki badai ki nongshong shnong ka Rilum Jaintia kata na East but na West Jaintia Hills District ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kalapun rem ya ka jingle turmor ka Office Agriculture Development Officer Ranikor CNRD Block da ka papa shiti shakashnong arpusan mer hakaktien garo kaseng ong baka don ka ordinance balamanjur mentausnem arjar arpun rio da ka sorkar ka baka do syai ha ka section 4 ka ba ong watla ha ka Jylla la itu ya ka ktien Khasi garo bat English kum kiktin sorkar bat nalor kata lakdo hagani ga an ba hagi jaka ki bahab harilum Khasi bat Jaintia la ban pendon kam tang da kiktin Khasi lani English ki wei pat kiktin kawai ka skuti jong Ricky Damid Kharu basyong basa hadem tring kalaksya tu na nongmensong lumhe najan ka William Carey University Shillong kadai ka skuti Yamaha Aerox Rongyong kabadonyo registration number ML not san new not rio kibayu iya kani ka skuti kin ngubhaban phone how number new not pra san pra khandai san not rio lai hakjing teng ban khanra ya ki kali ki bale tam naga an
Ki pulit traffic jongga Limecrat traffic police ringkat ke Jingsen Ranlang jongga magistrate jongga East Khasi Hills District bat u DTO ki lalap ya ki kali ki bembiang ki kot kisla ki number plate ki bumdan license lani ki wei ki kot kisla ki bobiang pura ki jing pen modify ya ki kali kum ki silencer lani ta yit yong ka jing tap bon ki passenger bat kum ta terter Kalang Sning Football Club kala penbam hadu Sangol Lanot yaka Mission Sports Social and Cultural Club haka jing yakun ka bakhadu jongka haka group stage jongka Meghalaya State League 2026 kabala long hamadan dom maulum pendeng myong mairang Kalang Sning kala kelalong ka wei na kikenhon ka baklang bor bha ha kini ka lempung yelek kai football ka bala he do ha ka Jylla Meghalaya da ka ba job lut ya baron riu teli jinya kun na ka group F ha ka ba kala yo ban kamai khat pra point da ka ba tap live hunyo goal but shot tap kala tang sau goal mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kari u General Secretary jangka AIADMK u Edapadi ka rupa Palaniswamy yau bala jutip lengkot kum u EPS ulas ngudai ban thau sarkar ha Tamil Nadu namar ka jingbomla ban law ya ki sokordot hadien ka election bat ka jingkren ka bajurba ha ka san Pyrthei ka sarkar pedeng kala aibor ya ulat ka Jammu and Kashmir ban dek lakam bat syarai bha ya ki jing syakri telecom ha ka por badon gino ki jingja batrem bat ki jingja dei bat ka jing sngai jong ki pat ba ka Ahmedabad Crime Branch kala kemyo briu badon ya ki drug MD ki ba shongdor khat sau lak tingka ban ki lalap shushu ya ki sabut jong ka rukom trekam jong ki nong khai drug Laplai pai ba ia ka thup jing tho lane ka anthology Operation Sindur 100 Sav Vishresh Kavitayan ki poetry bakerpang tam ha Indira Gandhi National Center for the Arts nongba Delhi ban rakhi ek jing dap snem benengkong jongka Operation Sindur Ki sipai India bat ka Assam Rifles ki laraki ke jingdap snem ke benengkong jong ke Operation Sindur rengkat ki program ban kener ki jing syakri ha Manipur bat Tripura. Ha Jaipur pat u menteri ke Kampok Yeng Kari u Rajnath Singh ula plait pat ba ya ke documentary halor ke Operation Sindur ha ke program baraki ke jingdap snem ke benengkong jongka. Kipulit ke Assam bat kisipai Assam Rifles kila yok kem yaki arngut kisikurim hasil char bat kila yok ban kurup no ya ka pistol ki kuli batu hand grenade nakayeng baki sawai. Ki officer sipai barang ba kila penlong ya ke jing bishar bnia ya ke jing sngan bat ke jing penkret jong kisipai ha Manipur kat bagi he BSF kila ya kendu ya menteri rang ba ban bishar ya ke jing long jingman jong kesuk kesai. Nyongut kile no kila pendam White Han Nagaland kat ba hakaju kapor ki sipai Assam Rifles kila lap bat kurup no ya shibun ki tiar yale bat ki kuli hagi katto kat ni ki jingkhanra ha Manipur mentai ni pai syakimat Khubor na Kylleng ki ri ke Pyrthei ki senator jongka United States kila jer ya ke China kum kan nong yele persya bahakli du jongka Amerika hajan barok ki kam bat kila pensngau badon kam ya ke jingye dei ke bakam klan kam scam bat ke India bat ki parlok jongka Indo-Pacific lengba ke kenhon quad kayeng bishar bakam halor jongka United States kala kentaj ya ke jing kerpat jong ubriu na India ban like no na ke jing syak be shinong ban penpai biang pat sya India namar kaong baka jingsya thambor ha India kam shim lalong kum ka jingsya pensitom ben kaying bishar khayi pateng jong ka US kala khanglat ya ki khajna thamai jong Trump ha ka Pyrthei da ka barai ba ula le tam ya ka bor kat kum ki an khayi pateng jong snem khat khandai spa New South ka Germany kala ong baka India ka dei ka ri ka pala jet dakamon na ka benta ka jingwan buhai shnong jong ki ba tebit hakikam ka papenpau ya ka jingroi jong ka nongtrei bala tebit
kumjo ro ka jingye day jong ki samla puli hapdeng kini ki artali kiri. Ki Senator jong ka United States ki kershan ya ke jingdon kerdan jong ka dollar ha ka Pyrthei bat kila maham persya ya ke jing persyang jong ka China ban pen yar ya ke rukom penya ya ke pisa yuan jong ka. Ka North Korea kan bu ya ki tup ya siat howitzer shispa 100% mm ki batmai ki balak ban siat jengai hajan kaput jong ka South Korea kat bau Kim Jong Un udang pen klan pen temai shushu yak sipai. Katanat persyak bamsap jong ke South Korea ka panjing tokit na ki pulit halor ki kam ki bayadai bat ka jing pediang sengubha ya ka pla Dior handbag ke baremdor da ka Kim Kion Hei ka kurim jong Presiden Barim Yoon Suk Yeol. Foreign Secretary Vikram Misri ulalet siya ka jingyalang lailiang jong ka India, France, but United Arab Emirates ha Abu Dhabi ban pen klanya ka jingya trailang ha ka but trekam bat kayo ka kot. Itu kilong kimat Khubor.